ka chingsuk bat phi baro hak kene ka durki ngin ya snap bat shashkor ya ka khana shapang ka sniburom jong ka met bat ka snam ukris kabala tibru da ka kirteng ka sniburom Corpus Christi ki kinten Corpus Christi ki day ki kinten Latin ki badon ya ka chingmut ka met jong ukris bat ka ni ka sniburom Corpus Christi ka day ka sniburom bakraw ba ha ka balang Catholic bat ya ka ni ka sniburom la chu rakheru ha ka balang Orthodox badon ha ki resepni ha ka balang Anglican bat ha ka balang Lutheran ru kumju kani ka sniburom kalong compare na baro ki sniburom na mar ki wei ki sniburom ki pengen mau yangi shapang ka chingim bat ki chingja ha ka chingim ujisu nuksa ka Christmas ka pengen mau yangi shapang ka chingkha ya ujisu ka sni thodeng ba khoi ka pengen mau yangi shapang ka chingpha ujisu ya la ka chingim ban pin im yangi ka sni paskha ka pengen mau yangi shapang ka chingmi pat ujisu na ka chingyap hinrei ha ka sni burom Corpus Christi ni rakhe bat ken mau burom ya ka chingdon ba shisha ujisu ha ka Eucharist ba khoi ha ka dur chong ukpu bat ka wan bat ka ni ka dei ka chigi kai bala hikai bat pinskam da ka balang pateng la pateng kani ka singi burom ka pin kraw burom ya ka chinge chungi ba ukpu bat ka wan bala pin gentang hamman ka mas bakhoi ukilla da shisha shaka met bat kasnam jong ujisu ha ka met khawai bakhado haba ula shim ya ukpu ula kirku ula kedia pat ula ai halaki sunran uda ong yakini kikintin kali kamet jonga dule yakani bankin mau yanga pat haba ula shim ya kakuri ula aingu pat ula ai halaki sunran uong kani kasnam jonga jong ka jutang patmai ya kabala pin play na ka binta ki babun na mar ke chingmap ya ki pop tule ya kani bankin mau yanga bat ngila ban shem ya ki tei ki kintin na ka gospel u Matthews kalenong ka baar pun rew dekot baar pun rew hadu baar pra gospel u Markus lenong bakat saw dekot baar puar hadu baar saw gospel u Lukas lenong baar puar dekot bakat kendai hadu baar pau bat naka shiti baningkong shaki kurin kalenong ka bakat wei dekot baar pulai hadu baar pausan kitei ki kintin jong ujisu ha ka met khawai bakhado kilarung ha ki tendong skor jong ki apostle bat ki senran jong ujisu pat makiru kumbala hukum da ujisu kila yaile ya ka ne ke chingmaya pat yai pendap ya ka ba ujisu ulaong dule ya ka ne bankin mau yanga pateng la IT ya ka ne ke chingi kai shapang ka chingbu ujisu ya ka Eucharist bakhoi pat la ya hikairu ba ukpu bat kawan balapin gentang hamman kamas bakhoi udai ka met bat kasnam jong ujisu bat ujisu udon da shisha ha ukpu bat kawan balapin gentang ki bishop bat ki lingdo hadin jong ki apostle ki layai pendap ya ka ni ka chingkhawai bat ka hukum jong ujisu pat kila hikairu bawat latang yim yoi ta ki khmat chungi ujisu udon da shisha ha ka dur ukpu bat kawan
Bat kilaya daru na kijingikai kiba persya ya ka cingdon bashisha ujisu ha ka Eucharist bakut ha ka durukpu bat kawan. Kani kecingit ba ujisu udon pura bat teli telan da shisha ha ka durukpu bat kawan ha ka Eucharist bakut kalasa bat hiar pateng hangi hado minta meni. Pat bun ki kampela jong ka Eucharist kila cia keleng-keleng pan penklan ya ka cinget cungi ya ka cingdon bashisha ujisu ha ka Eucharist bakut. Kasngi burom Corpus Christi karake ken mau burom ya ka ne ka cinget cungi. Ba ujisu udon da shisha ha ka Eucharist bakut. Pat ha ka ne kasngi habon teli kiri jong ka perthai hadin ka mas bakut la chupen bot da ka jingyat procession Eucharist bat ka jingmane sacrament menta nginyas ngapat kumno ngiyo ya ka ne ka sniburom ha ka balang ya ka ne ka sniburom Corpus Christi labo bat sedang da upop urban basaw ha usnem shihajar arspa Henry Posau hadin ka wei ka cingcia jong ka kampela jong ka Eucharist bakut kabala cia ha usnem shihajar arspa Henry Pulai bat kabala khot kerteng da ka kampela jong ka Eucharist jong ka bolsina kani ka kampela jong ka Eucharist bakut kabala cia ha usnem shihajar arspa Henry Pulai ha bolsina kadai kabala cia ha uwei ulingdo uba nakari Germany ubala tip kerteng da u Father Peter jong kaprak une ulingdo ulong ubariu bele Henry ucu kendu jing padap da kecing artetin ha kabaya dai bat kecing hikai jong kebalang ba ujisu udon da shisha ha ukpu bat kawan balapin kentang haman kemas bekut wat ladang nyim yoi dagi kemat breu jongi ban yo cingsha shu bat ban pinskem shu ya kecinget cu ha kecingdon ba shisha ujisu ha ke Eucharist bekut une ulingdo ula lek ha ka cinglet rublay lani cinglet pilgrim sharom haba ula don harom ha ka wei na kisngi jong ka cinglet pilgrim jong ula sange ha ka wei kasor ka bakirteng bolsena ha Itali ban pendap ya ka cingterwa mas bekut ha ka wei na ka yingmani ka bala ainam da ka kirteng basilika jong ka Christina bekut haba ula terwa mas haduan jong kani ka ying mani haringkat bat kicing artetin kendit ukpu balapin kentang ula sedang mi snam kat bau dangra ya ukpu bat keno ya kini ki kentit kani kamet jonga kasnam bami na uta ukpu kalatuj na kikti uta ulingdo bat jaw haka jan linen kabala tip kerteng kum ke corporal kabala siang halor duan na kebenta kecingkinya Eucharist bekut kani ke jan corporal kala kha asnam bat uta uling do ula kinyu ula yam bat ula snopla da kecingru blai bat ula sangeno ya kemas bekut hakum kata kapor nangta ula shim ya uta ukpu bala misnam bat ula songbha ya uta ukpu bala misnam ha ka corporal bala khasnam bat ula mare bran syaka sorba ba marjan ka bakirteng ka orvito namar hangta upop urban basaw ula sa shipor ringkat bat ka kinhun jongu ulingdo ula lek kendu ya upop urban basaw bat ula ya thulut ya kabala chia baro bat upop ru ula shashkor ba
ya ka jingya thu jong uta ulingdo markum tahi upop ulapha ya ka kinhon sta theology bat u bishop jong kata ka jelanyam ban tokit bat wat benia halor kani ka jingchia bat ban lumlang ya kisnap baro jong kata ka jingchia hapreng kini kista theology ki bala lang ban tokit bat wat benia halor kani ka jingchia la donlang u Thomas Aquinas bakhoi hadin ka jing tokit bat ka jing wat benia u bishop bat kista theology kilawan pai da ka jingyai procession da ka bara purom ya ka corporal pakhasnam bat ka jingdwai bat jingrwa yaro ya ujisu upop urban basau ulami ban kendo ya kata ka jingyai procession hakherdop jong ka sorba bat ula dem halaki kho siu bat le burom ya kata ka jain corporal balakhasnam ula pinbna baga kampla ka dei ka bachia shisha ban pinskem shosho ya ka jinghikai ba ujisu udon da shisha ha ka dur ukpu bat ka wan bala pin kentang hamman ka mas bakhoi bat ha usnem babut kata ha unailar khat waiterik snem shihachar ar spa henry pusau upop urban basau ula pinbna paitba ya ka sngiburom Corpus Christi lingba ka chingpentip balatip da ka papal bull ka bala ai kerteng transiturus di hoc mendo ka corporal pakhasnam hadu menta labu bha bande burom ha ka ying mani ba jong ka orvito pat man nausnem ha ka sngiburom Corpus Christi la ra ya ka ha ki surok jong ka sorba pan le burom bat yaro ya ujisu ubadon da shisha ha ka durukpu bat ka wan balapin kentang hamman ka Eucharist bakhoi bun belai ki kampla jong ka Eucharist bakhoi ki badang ya chia hadu menta namar ujisu udon da shisha ha ukpu bat ka wan balapin kentang bat ule bun ki kampla lingba ka Eucharist bakhoi ka jingknya ba crowdo ka balong ka web bat ka jingknya halor ulum kalbari bat ukhot yangi ban e bat mani ya u ha ka Eucharist bakhoi wat la da ngi nget ne ngim nget ru u jisu upen gen mau yangi bat shisha udon pura bateli telan ha ukpu bat kawan balapin kentang dongin ya duai bat kerpat yu jisu ba un pinjeliu ya ka jinget jungi ha ka jingdon ba shisha jungu ha ka Eucharist bakhoi ngimani ya me jisu ha ka dur phla ukpu ngimani ya me jisu ha ka dur phla ukpu ngimani ya me jisu ha ka dur phla ukpu